to na kaliang junga kum uwe na kinong ilam seng balang hapo kani ka thanyo sten ribhoy ngade presiden ba aktif pator presiden jong ka RBF hadin ba ngalayo ki khubor na kaleng ki media sosial media halor kini ki sadin jong kisnong ki badon ha ki khap bodar te ngaku hakane ka sing lawan yuk kejat hapo kani ka snong raja bala kadai ka snong ka batru dam tam jong kani ka ribhoy district jongi ka badon hapo ka jirang blok te kadai ro ka snong ka badon ha ki lightly ki bodar kata kalong ki yakhap bat ka west ka sehil yakhap Assam bat ka ribhoy district kita kidai ki area bakane ka raja bala kadon kani ka snong raja bala ka bala slam ha ka bala rim te hendai hadu menta ngui ba na kalyang ka sorkar kam don dak kam don sin ba kale nam ta kane ka snong kumba ngalawan ben pe ila ki jong ki khmat hapo kane ka snong ka boarding electric ru hadu menta kim yayo nangta ka umbam di ru hadu menta kim don nangta habede bar kane ka ki school hadu menta kim don nangta habede bar ki no ki skim penroy na po ki office bafer ngim yo i bakidon hapo kane ka snong te Denmark ta daw na leng junga kum bunong ilam seng balang ngasngeu ka jing bokho ka bakrau habang i ya kane ka snong ka bedang sarin hapo kane ka than jungi hapo kane ka ribhoy district hapo ka jirang blok te Denmark ta daw ngawan khnang ne habang yo sneu ba nakalyang ka Assam kamut bandam ya kane ka wakri telada ka sorkar Assam ka dam ya kane wakri kamut ba kane ka snong raja bala kahap hapo ka thui jong ka te Denmark ta daw nakalyang junga kum nong sang lam sang palang ngadawaru ya ka sorkar Assam ba kenombit bandam ya kane kawa namar bala dam kane kawa mut ba kini kinong snong hapo kane ka ria kimdon jaka su hang no ba kilei te Denmark ta daw nga request ya ka sorkar Meghalaya kamdei ban island ya ka sorkar Assam ba kanle namata kane kadam hakaju ka poru ngayui habang awan hang ne ngayat kijat kumba like entai ban poy kane ka snong tang ka surok baki yat ru kimyadon hang ne ka snong akerkot da ka sa ka bentajong ka Assam hapo ka katay ka ukem lane hakersai kemut ba ki hap yat leng ba kane kawa kemut tang ka surok ru kimdon ta plus nang ta nang ta lada kilek sa Meghalaya banlet sa blok lane banlet sa nongpo lane banlet sa kino gi kam baka ki nong snong kidon kam kemut dalet sa Meghalaya kemut tang surok ya kejat ro kimdon Denmark ta daw ngapaw ka jing sngo bukho hadu kata baka sorkar Meghalaya jungi ka i ben ya kisnong ki badon ha kini ki khap border ki jongi te Denmark ta request ngakarpat ya sorkar bakan pej bakan khmi lam ya ki jing tuna jong kini ki snong ki badon hapo khap border namar kumbaja ki we ki jaka kum halang pi lana ha ki block 1 block 2 ha kini ki snam ki benai ki baldai bon baka sorkar Assam ka klon ki jaka teo yo le se hangne namar baka sorkar Meghalaya kamle na mata ki development jong kene ki snong ki badon ha kene ki area yo se baka sorkar Assam ka yo se kamora da ki development ki bafer but yo se bak kane ka jaka lasai kasi yo se kinklun wat ya ka jaka ka putaru namar habangawan kendu angne yo sodar snong ong ba umdon ki banang mastat bayo le se umdon nang mastat kemut ki penbik da kumne kemtai lasai lasisi bapli hakajing duna kayo kakot hakajing duna kajing perkat perdan kemut kin yo priang lut ya ki ba ka sorkar Assam kan ai nam mata jungki te Denmark ta tahu nga request ya ka sorkar ba kadai banle mador habede bat kane ka snong raja bala kibat kendu ya kejing nama kane ka snong raja bala habangi pej habangi wan menta saudong sokun kadai ka snong ka basai so hadu kata abang i yakini ki pau ki badan kane kidai ki ba i so hadu kata hendai wala kata ru lada ki so kano ru hendai lada kimdon ulti kalti kesengkin ban benkit ban ba kemut kamuntoy yaki bakin don ki kemai kaji ban kindon ki ki benta na kamanta ban pembit pembiang ya kaying kasam jungki kurisiun skuram pedon ka umram pedon yung badu ram pedon
kamu lentir 4 don. Nakaliang Sorkar lawan pet ni amahane kisno jumpi. Lawan mencoba kenapa dia? Lawan. Nakaliang Gram Sebak. Nang ta MLA lawan ya kisno jumpi. Perwan mo. Ta MDC lawan. Lawan sisin MDC.